Hagasngi ba ajong tayo, uba preston tin song Ministry ka Community and Rural Development, ulasim yak benda ko mukongsan ban playo maunong rim, haka jingdon lang ru da u Parliament Secretary, bat u MLA kumsning u Dr. Siling do, Principal Secretary u KN Kumar, Principal Secretary ka Planning u RM Mishra, ka Deputy Commissioner ka Ribhoy ka Puja Pandey. Nakaliang u Principal Secretary u KN Kumar ula pensyabet ba kani ka project ba ka sarkar jilla ka temu ban pentrekam, kadai gawai neki Urban Technology Park ka Balai Sriem bat ka Rural Technology Demonstration Park ka badana Hyderabad yakaba yakani onte hamirdon nongba on pelut ha ka jimang pisa ka balong khandai point san klo tingka ba yamanta ka sarkar ka laplat chwa alklor bat harian ka financial year on supply pat yak batam susu ulai thuru ba lemba kani ka jingla banwara yakani ka pak apo ka sinong mirdon nongba hapo ka Ribhoy district ka badairu kum ka jingkhang ba sapo ka jilla miglaya kanwanra sibun ka jingmentoi khamtamru ha ka ban aikam aijami ki pai ba nongsong sinong bat ru ban nangla ban kintiu ya ka yo ka kot jong ki pai ba abakran kum kongsan uba preston urapan pau ya ka jingkemen ka bakrau ban saki ba kani ka jing angnut ba ka jing pho sniu jong ka sarkar jilla banwarna susu ya ki kampen roi ki ban aji mentoi ki pai ba bat ru ban kintiu ya ka yo ka kot upat ba kan urlong shen hakaba onteino ya kani ka Urban Technology Park hapo ka sinong mirdon nongba ulapan pau ya ka jingkemen ka bakrau bat ula ai jingero si kadai alor ka jinglong ka baklo jong ki pat nongsong sinong hapo ka jingalam jong urang ba sinong bat kinong alam sinong ban no senyang sya ka sarkar jilla ya ka jaka ka badon san point san acre bat kani ka jingkulut museum jong ki pai ba kapin pau shai bat ki angnut bat thalang shisha ya ki lat penroi khamtam hapo ka sinong ka Ribhoy district bat ka jilla bat ru ban kintiu ya ka yo ka kot hi baro ko we ya katakan Rural Technology Park kabang replicate nang thi na po Hyderabad apo kajing pet kajing pi jong ka National Institute for Rural Development ban nalakot kerpang yai Dr. Bom local MLA Badan Purom Jogi rengkat baru Principal Secretary begini keren nama don kajing syok jing e kumbaong ka DC mana balik se ka project kan kamlong feasible bahkan don sa kanya kathan Ribhoy namar hidai kibriu ki badon bok ka location ka bapidon you are the gateway of Meghalaya na katagadaw ka penlong bang iya perkat ban set of yakan ka project hapo Ribhoy district bat ka banasutan at adin kumba artayo lay tayo local MLA jong piula puntip yang da ka jing ya sulok bat pi ki ba nong syong snong bat urang ba snong ba pilong ready ban ai san ekar siteng jaga-jaga bangin sedang di kini. I think my senior officers will agree with me. Any project duly sanctioned by the government, the first hurdle that we face in any department, the land issue. Quite a number of projects, ultimately we have to abandon it just because of non-availability of land. Kani ka train kalong dangerous. Ka example ka babyang an ong ibiya kani ka fully Jurabat Shillong hante po barapani. Iyong kesaput siteng gadon ke dispute bat kata kolong namar ba mudon ba tiken mau ya ketuka por kabeni keren ya kata ke Shillong bypass kenok kibreu ki ong ba ke jela Meghalaya ke sarkar Meghalaya ke syua kiasni dan ringan itu ya pi kiput cases ki bakat no total haka bakaduk don bok bang yo iya kate ka Shillong bypass kumte kumakalong
Jika kabangamot banong hang ni kalong. Mapi kum kasnong nong bak merdon. Pidei kan nong muna. Na kabenta ke jelam iglaya para kuwi. And let me also put it on record that the spirit of partnership, the spirit of cooperation starts from your village and let it spread over the entire state. Kata ketika pengamutan ay kakubor yapi kum kesnong